pointing others to the eternal road. Yaingo you try kumning ila banya lumlang. Amen. Ngapriang sobharo hakane ka pore phi kinong pet. Ban ngenget utrai udan ye ka ban kurku yangi lamba ka ktien ke jong uken. Ngine pet hakane ka por na ka ktien ke jong utrai kata ka de na ka kitab u Daniel. But hadu pingin de poi hakal nong ka benri ka bangitip ye ka kitab Daniel ya kata ka hima lapan kala. Hadu kal nong ka benri ulas dang ka hima mitpat Persia. Kane de ka hima hai bakaya dakaan. But kaan kalong halor baro wat ladau deus imru umla man pen ken ya katakaan kum mangi imru hakum kani kapor ka bamenta bangi ong ngi im hapok demokrasi bangi ong kaan katrikam ladai mono kaan katrikam but kani ka himaru kalong kum tahi ka bamot wat usim ulong hapo jong kaan ken but shwa jong kani ka mit Persia ka don ka hima Babylon but kani ka hima Babylon ka ktien ka jong blai ka ong ba kilai wan man ring marau yaki kon Juda but layalam yaki kon samla da pipuli nagasam chis pat lai punyo pin shem bakumno bakita ki samla na po Babylon habaki poi hakata ka rutwa Babylon kumno baki yam but ki kanma ba hai ba parwa yaki yakata ka jingrawai jongka seyon but aong fi kimla ban rwai yakata ka jingrawai ki ong kumno ngin rwai yakata ka jingrawai hakari nong way but onda ba layalam yaki but kaktien ke jong terain ke ong lasan syar hakata ka por hapo Babylon da Nebuchadnezzar but hadin jong Nebuchadnezzar ula shimti ukonu jong u bakerteng u Belshazzar but une ula sensyar ya kataka hima Babylon but hadin jong gani lawan pat da way pat usim u bakerteng u Darius but uni usim umdei na po Babylon handrai udei unong mit but Persia but kelas dang ke jingsen syar pat mit but Persia ken hakal nong ke benri ke bamut kani ke hima Babylon kalakut no kay ke daw jong ke jingkut jong ke hima Babylon ngala ban ong ye fikri ke jing sarong ada fi pulih ha ke kitab Daniel nong ke basan pinshem ba wat uni ukon jong u Nebuchadnezzar u bakerteng u Belshazzar habo penlong ye ke jing kawai ula shim da kita ki tiar bala pendon kam ha ke temple ke jong u Blei uni u Belshazzar ula shim ye ka bani pelong ke jing kawai but ula yero ye ki Blei ki ksiar ki rupa ki ding bat kumta terter ai ye ke jing yero sha u Blei baka Bible ke batai ba kalami ke jing tho ha ka kenro man ba ki deng long kani ke jing kawai but uni u Belshazzar tip kay ke jing mot jong ne ke jing tho pat ula khot ya ki babun banwan ban batai ya ka ai ka ke jing mot hari dan mono bala hadu bo the one hi u Daniel bat un batai but habo Daniel u batai but hakata hi ka met nganong ye fi uni usim u Belshazzar u sha penyap no hakata hi ka met ken hadin ba ula kentiu ya u Daniel ken kay ka daw namar ka jing sarong ke jong usngau kham kra wat u Nebuchadnezzar usngau kham kra ban ye u Blei hadu bo Blei penlong ye u kum kita ki merat klau ken ngong fi haban let ban bam plang bat u kum ba ke jing jong merat bo Blei u penhiar u hanre habau khon jong u le ya kata ka Bible ka usha penyap ba ka hima ka kala bat kawan ka hima met bat Persia bat la sanshari gani ke hima do Darius but hagani ke hima ka ktien ke jong trai ka ong la jit kumba shispa arphongut ki long score balong halor ki hima baro but ula buru ya ki laingut ki rangba but weina kita ki rangba ba ula bo u kerteng u Daniel but ula bo ya ki yakaba kin ken ya kata jing ken ba unlait na ka jing luksan ka ktien ke jong trai ka ong ha ka khot ka ba ar kitab Daniel nong ka benrio but hadin jong kata ka ktien ke jong trai ka ong ba u Daniel ula kam don nam la lord kita ki arngot but une usim utmu yakaban kentiu shu ya u Daniel man pelong ya u unong sanshar u ba ar ha ka hima ka jong u but kani pat ka pelong ban bishni pat kini ki wei kan mau ba haba ka don ke jing kentiu kan wan ka ben sim bishni na ki breu but kaktin ke jong trai kong ba kawan ke men sim bishni ya ki balai on kentiu yo ne kamta me uniu de mrao ba shuwan shagani ke jeka balai on kentiu yo u hagata ba kaktin ke jong trai ka ong ba kini ki breu ki wat ba kumno ban yo ban penrem yo Daniel hanrei kat ba ki wat kim shem na kanono ka daw ya ka ban yo ya ka ban penrem no ya u Daniel
Hari hak dekat ke Henry ngan puli hak ni kapor nak kitab Daniel. Anda kum ta kini ki rang ba bat ki long skor ki le wan lang shaus bat ki le ong kum ne hu. Ko Darius tu halaka kerta. Hak dekat ke Henry kini ki long skor ki la yo namar ki la sutho kum no yo Daniel ya ka bakin riam. Nama hak dekat ke besan ke ong. Anda kum ta kini ki breu ki le ong nginum shem ya ka no ru ke dau yau new Daniel ngastonat kani ke kentien ke ong. Begini ki breu ki le wat ya ka dau ban yo Daniel ya ban penrem. Henry klem shem la shem kanono ka dau. But I hanga ba da pi kani ke jinglong ini don. Ba ki breu kinum yo ya kanono ka dau ya ka ban penrem yang apa dia pi. Amen. Namar bon sen yo ki breu ki yo ka dau ngano fi habangi tu khana shapang ki we ngi batai bhai ke jing duna ba ki long kum ta. But hang ni yo Daniel ru kini ki le wat nganong ye pi ke jing duna. Kim shem ya kanono ke jing duna ka ba mut u Daniel ulong u ba janai ha ke jingya lenti ke jong u. Ba ka Bible ka ong lemda nginum shem ye ke ru ban ye le ya u. Shapang ka hukum u Blei jong u. Ki ong ngim shem ngano ke jing duna ya u. Ngim shem ngano ke dau ya u. Lara ngi kwa ban yo dau yo Daniel ngi haban yo dau yo u Blei jong u Daniel. Bat ban pen bakadon ke jing duna hang ta. Bat kilale kum no dekat ban riu kilawan shu sim. Bat haba kilawan shu sim. Bat ban ong yu sim. Ban pen mi yang ni ko hukum bahadu lai puski ba ki breu kinum duwai pat shaki wei pat ki Blei kin duwai be tang ho sim. Kim dei ban dem. Hapo jang kinu ki Blei. Bat hakum kitu ki por. Lara fitip ya ke history ke batai ya kata. What nganong ye pi uparo. Lara pipet hakapor juki kon Israel man bakilong merau hakuri Egypt uparo ulong kumu Blei nak banta ki Egypt udai be Blei kamdei kaba chupla kaba jia badai na mar kata wat une bukan asar ukanya la de bolong kumu Blei pat hang ne ka ktien ke jong Blei ke keren bahaba kini ki bri ki wan raya kini wat une udarias ru sngo bakadai et namar barok kalong kumta bayakis la kain bet bolong ki Blei kini ki Blei bet Kimi pli yo Blei hangane ka perthai kamot kini ki Blei. Badai na makata uneu sim Darius uklam perkhat snio ye wang ngai kini ko hukum na makajulong bai kumta. Balai pusngi balashon sharp ya kata nganong ye pi. Balashon mohor ya kata. Kabamot ya kini ko hukum onom la ban pen kela. Darius uklam tip kei ka ba kadang jia. Ule bet namar usngo bakadai. But hang ni ngala ban ong ru ini we kentien ban panhap yo brio. Kalong ka basuk ba. Umdai lang baba penrem yo breu. Handai ka basuk ban panhap yo breu lang baba yaro yo breu. Bat pimtep hakam nu ko por kata ka jing yaro kala penlong ye pi ba pin kiu kata ka jing so sarong ne ba pin kiu hado kata ba pim su thu ba pi la hao. Ba pi la hao. Dei namar kata hang ne nganong fi ngala ban fi kini ki breu ki start hado kata ki rayu Darius. But neu Darius haba ula ban long u Blei de. Manu bom kwa ya kata bat wong ye kata te kata kabadai ye shibanai usai kata hukum bar kanong afi kum jur fi pe kitab Genesis habo saitan upan shoy ya kabri wang panlong kum ki Blei uai da ka joi kata panlong kum ki Blei u Blei shai pa ban manu so namar kwai pa ba pen tip ba ba basnio ne ba panlong Blei bar kene ka bri kam sutut namar ba wanra ne ktin Blei ka perkhat la da bam nu so kalalong Blei baro ngi ha kene ka perthe ngi kwa kalalong Blei Dai nama kata nganong ye pi bun sen teng nganong ye pi ngi yero yaki breu ban ye Blei. Kan mau u Blei utrei lang ba ki breu. Ka Bible ka batai ye kata namar hakini ki ski nganong pi ngi be yaki breu. Haba jia ka kamba ngi be ye ka kerteng jong tu breu. Yo ngi mani Blei tau. Kani di ka ba ma ba. Namar Blei caka ba ngi yero yo Blei ba em. Ngi habban kan mau ba ngi ki breu ki dei tang ba u Blei u pendon kam ye ki. Kada ki kim dei Blei. Dai nama kata teng habang ibu jingkli ki breu nganong ye pi habban sung tho ba ki dei tang ki breu hi ba ka Bible ka batai hang ni bo new sim la ayu but uklam dan kano ke jingmut ka basni ho u ai ya kata namar uang bangan long Blei habo ai ya kata hadin jong kata usa su tho ba kini ki breu ki wat kumno ban penrem yo Daniel ba ka Bible ka batai lada ngipule hak dekot ka ba shipau jong kitab Daniel hi bo Daniel ulatip ya kani ko hukum kada keren syai ni ti habau Daniel ulatip balasoi ya kada kecing tho ulalet salah kayeng piu Daniel ulatip balami kani ke hukum ba omsha banduai lakang ya ka banduai nganong ifi la dai menta super khat la da ka penmi da ka bor san shar banong lakang ya ka banduai shibnai ngin song si ngin kemen na bon ki breu ki dong jing sngo kemen
si benai nai duai. Hadian si benai ngin sa duai. Nama la blei kli nong. Mitep am blei ka don ganik ka hukum. Le am no. Handai ka ktien ka jong blei ka ong hang ni. Bo Daniel ula tip dia kata. Kata ka hukum ka balami. Handai ule ayu hang ni. Ka Bible ka ong. Ula lek sala yeng. Tiki jingkang yet jong u kila ple ranghang haka pulit jong u syapang Jerusalem. Ke Bible ke batai ulalek pulit ke bamut kamera ulalek kata ke kamera bau jong duai. Ba kata ke jingkang yet ke baple syapang ke Jerusalem. Ke Bible ke ong ulashong bat bandem laki kosil laisin shisngi bat ula duai bat ula aingo hakmat u Blei jong u kumba ujule menchua. Ktien ke jong Blei hang ni kong. Daniel ula tip. Handai kumba ujule ula lek ben lek hi kata. Haba ke hukum kami ben nai duai. Ano ngi fi? La dei ben nai duai. La da ukwa ben duai ro. Dei ben lek ben duai hak ta kamera ben please khang yet. La dei ben chu khang be ke jing khang don manu mo tip manu bon rung hayeng. Namar kham don mo mon pet na yeng. Har beleu don kam ben play ya ke jing khang yet. Kata di ke jing kali. But beleu don kam lek ben duai ro hai te kamera bo chu song duai. Beleu lek bet seka kamera ka bakama krum dan manu betep. Syong bat duai hang ta. Ulala ban le ya kata. Ngono fi ka hukum galami ban nai duai. Ulala ban pen kala ulala ban ong si banai nganum duai. La ne ulala ban ong ro ngalek duai no sak bakam kendong. Beleng adon kam ban duai se e baki we ki yo i. Bar ka ktien ke jong Blei ka ong hang ne. Bau Daniel ulalek be hak chui ke kamera. Ba ktien kasih hang ne la ong hak pulet ulalek be hak ta kamera bat kata ke jingkang yet ke bala ple syapang Jerusalem. Belai ke ni ke jingkang yet ke ple syapang Jerusalem. Kata ni ke jingkali belai. Belai uhaban ple. Man yo ya kata ke jubab ni haban pet na ke ar chronicle. Ke nong ke benrio. Ban sutu ya ke ai ke ba u Daniel ule hang ni. Ke khot ke ba life usau. U Solomon hang ni Ukraine ha ke jingduai bat u Blei hapor ke ba u pen kentang ya ke temple uang gum ni. Lada ki briu jong me Kilek jelek thma ya ki nong shun jongki. Da ke no ke linti ba men pa ya ki. Bat kin duai hame syagani ke shnong ke ba me mela jet bat syaka yeng ke ba mela tei ya ke kerteng jome te tu sengap mame na beneng ya ke jing duai jongki bat ya ke jing kerpat jongki bat tu penyeng ya ke hok jongki. Hang ni ke Bible ke batai ba om tang bau Daniel duai. Bobon ki briu ki duai. Hanai da ke jing duai kam ya dei bat ke ktien ke jong Blei. Ha ke sti Jacob kong pi pan mam dei ke bamut pi pan om katkum ke ktien ke jong Blei pi duai om katkum ke ktien ke jong Blei. Blei num sengap ya kata. Hanai Daniel sutu ada ke jing duai ke jong u la da ke dei ba diang hu nak mat ke jong Blei u hab ban duai katkum ke ktien jong Blei. Bat katkum ke ktien ke jong Blei ke Bible ke ong u hab ban pen pai ya kata ke kmat ke jong u. U hab ban pet saya kata ke Jerusalem. Hei badon ke temple ke jong Blei. Dana maka tahu Daniel uhaban play ya ke jengkang yet. Umla aban kang ya kata ke jengkang yet. Nama uhaban pet se Jerusalem badon ke temple ke jong Blei. Wat hagi ni ke sengiru ke mentah. Bon ki no hikai. Bat ni step ya kan ke wela ngi kwa aban tip ke bejah ke parteng ngi haban pet ya ke Jerusalem ke bejah po Israel. Bat haga ni ke por kanong ye Daniel usutho ya kata bat upai bat udwai. Ngedai nama kata kan nong fi. Baro ki briu ki dwai. Hari baro ki briu kim dwai kat kum ke ktien ke jong Blei. Dai nama kata tengah lapa pim yo ai ke jubab. Ya ke jing dwai jong pim dei bo Blei yo sngo. Ke ke jing dwai jong pi kam dei kat kum ke ktien ke jong Blei. La da kam dei kat kum ke ktien ke jong Blei. Blei uang ngamla ban jubab. Ngadon ke we ka jing thok bangayo haba pi dwai na ka banta ke jing start. U Blei unbo ye pi ha ka jaka ke bakul mar ba. Ne hak jaka ka ba e ukwa ban pen mi na pi ya kata ka jing start hang new Daniel ba duai usutho e ngane gawe bo haban play ka jikang yet kat kum ka chronicle mar u haban pai cha Jerusalem badan ke ka temple ka jong Blei u haban sutho ya kata ngamong mentai pi ba pin pai ba pin wat na ka map chanu ka de ka Jerusalem mandoi ngamong e pi ya kata hare menta pi haban duai kat kum ka ktien jong Blei ka ong ya pi ya ke e ka ba pi kwa ba pi haban duai manong hato ka ktien ka jong Blei kadon nem ya kata bangan dei benduai. Ktien ke jong Blei hang ni ka kren. Abu Daniel duai u play ta ka jingkang yet. Ka Bible ka ong. Onda kum ta kini ki briu kile lum lang bat kila lap yu Daniel ba uda duai bat karpat hakmat u Blei jong u.
Bakini ki beriu pat, kila lai kena hak kata jakah nama kitab bau Daniel unum pen Kenya kata. Berkida lai berkida lap bau Daniel udang duai. Kajui ke kentien pat pindah ken mau. Hak testament Nongthymmai, hak gospel jong Yohanes. Kani kaju ke kentien kawan, handai kawan pat. Ya ke beriu ke baklim. Ka ong tik hang ni kani ke kentien ke jong terai ke ba ong hang ni. Ba ka ong berkida lap yo Daniel ba u da duai. Hak testament Nongthymmai gospel Yohanes pindah. Baik kita ki beriu ki wan lam. How Jesus ya kata ka beriu ki ong. Ngilalap ya kani ka beriu hakapor ba kadang klim. Fi kwa kum no ban lap ya fi. Hakapor ba dang klim na kapor ba dang duai na. Ka ju ka gantit hak testament Nongthymmai pin lap. Ba ka Bible ka batai hang ni. Makini ki beriu ki lap yu Daniel. Hakapor ba udang duai. Jing sya hakapor ba dang duai ba lap te nganong yu fi. No damn ni Daniel duai. So tenat Nongkhryiem kini ki beriu ki kwa ban rem yu Daniel. Pada bagi bat yu Daniel lang ta ki wan lam yu Daniel house Darius pada wong ko siem katkum kata ka jingtho ya ka ba me mela soi. Bong shi bana beriu num dei ban duai haki wei pat dei ban duai hame. Pet uni pat ula duai U Blei jong u. Bat hang ni nganong ye fi ka Bible ka batai wat usiem nganong ye fi. Ula perkat nganong ye fi. Hala ka men siem u ong kum ni. Kada khot ka bakat lai anda kum ta kilaya tho bat kilaya ong hakmat usim uta u Daniel ubana ki khon ke jinglong mrau jong ki Juda sut nyau ya me ko sim lemne ya kata ka adong ya ka ba me mela soi hanrei ula penlong ke jingker pat jong u laisin chisngi khat kini ki belum dai tang bo lap badwai kida tep bo dwai laisin chisngi bat kani ka kentien kami hang ni ngan sakren shibet pat kumnu ka kala kani ka kentien ba ki ong kani ka kentien sapang u Daniel utau Daniel uba naki khon ke jinglong marau ki Juda. Kat mau. Ke mong song u Daniel ki ong no. Hang ni kita ai ngani ke kentien ru, kita keren hang ni ngani ke kentien bo ong u dei ru ki khon ka jinglong marau. U dei we ki khon ke jinglong marau na Juda. La ai Daniel badai marau. Udan ha ka kerdan nganong ye fi. Han rekam kan mau ika kerdan ong me u dei marau. Kan mau ya kan ikawe usaitan uperkat bet mengingi dei ki bapop dei kata wal ada pila hokru unwan penrem ya pi kum bafi dei bapop bet uniai pen kan mau bet ya kata kabarim ke jong pi uniai keren bet ya kata but hang ni kini ki breu ki ong bo ni dei merau bet uni upen ken ya kata ka adong baka Bible ka ong bo ni si mang khot bakat saw ula sosi e but ula tau halaka donot ban pelat yu Daniel uni si mang nong fi ula sosi e hang ni Namar boleh udon kata ka jing so nam tau Daniel. Han rek ktien ka jong trai ka ong hang ni. Bo news em ula thau te ban pelat yo Daniel. Bat ula ya le hadu ban desep ka sengi ban pelat yo. Om tang ba umut ban pelat. Udah ya le ya ka ban pelat udah ya sat. Ya ban pelat yo Daniel. Udah usiem balik pelat bet. Kata ka jing keli. Udah usiem ulala bet ban pelat da ka besuk dala dia. Unai kata ka hukum. Hari belai news em la kadau kembang menes par basdang ala ong ifi hagani ka por basan shar met bat Persia wat us em udan hapok ka hukum u haban kongo ya ka ei ka hukum ba ka ong la ban le kumba u kwa kum ha ka por jong Nebuchadnezzar ne ha ka por basan shar ki Babylon kile kat ba kimon kare hang ni la news em bat news em ru udan hapok jang ta hukum bat pitip kane ga ki bang kwa ban kren hagani ka por vin sung tho Teng-teng iwat ia ke jingyarap na kibreu kan mau kibreu kita persang hadu bendesep ke sengiru yok kim la ban yarap yangi. Teng-teng idon ha ke jingpang idon lot ki nong sumar ba biang lot yok kim la ban iPad ia ke jing pen khia yangi. Kata dia ke jingkeli ka ba kraw ha ke jingem jongi. Mono badan bat ngi. U Daniel udon ia ke jem sobha jong usim. Hari uneus iem la ban pelat yo Daniel. Na kata ke hukum. Baka ktien ke jong Blei ka ong. Kwa ban pulih hang ni ka pon. Na ni ka dekhot kata ka de na ka sam sispa lai pupra dekhot ka baan pulih. Ka ba ong kum ne. Ngan bane dem shaka temple ka ba khot jong me. Bat ngan ai ngo i ka kerteng jong me. Namar ka jingle isen ai jong me bat namar ka jing shisha jong me. Na ba me lapen kraw yala ka ktien. Ha kli ya ka kerteng baro. Pina pai hang tu harum jong ni ka dekhot. Sam cispa lai pupra ka dekat ka ba ar harum ka ong naba melapan kraw yala ka ktien ha kli yala ka kerteng baro mut U Blei ubo ya ka ktien ka jong u ban ya ke baro U Blei umla man le ke
Kia ka ba kamnon ha ka ktien. Wat udai U Blei. Ka ktien ka jong Blei ka ong hang ni. Kumau ni usim Darius umla ban lei namar balai ka don kata ka hukum. U Blei nganong ye pide namata sedon makili. Lara U Blei ula le pop. Blei U Blei don ka man papat yu kun jong. Blei umla ban chu pelembet. Ya U Blei kum to. Ada U Blei kwa, Blei chu lebe kum to. Hande nganong ye fi. Utip haba U Blei ula le pop. U haban yap. Bat ka jingyap jong u kan long ka basisha. Man pelat yo tau breu haban dan man ba no ya kata ka pop. Baru Blei utip ya kata. Dei namar kata upa ya la jong ukon. Pina yo i hang ne usim Darius nganong ye pi. Udai usim. Hada udon haka jing syate jong kata ka hukum. Nganong ye pi Blei uang ngabu halor ya ka ktien jong ah. Unum le ai. Dei namar ta ki breu ki ong. La ya lam yang ado mensim upini nganong ye pi la da kata ka jing lam jong pi. Lada kami don berkaktin ke jong Blei. Nganong ye pi. Nganom nget baldei umensim na utrai. Namar kaktin ke jong utrai kadai kata ka yet kami bangingi pet hagas ti Jacob ka ong. But hang ne uniu sim Darius nganong ye pi. Ulala lada ukwa ula ne umla ne. Hari hang ne kini ki breu ki ong me deu sim. Hari kan ma me ladap soi te sim. But katkum ke hukum jong ki met but persia ki pen kan mau bet. But fitep U Blei lala aban penem yang ni. Ki ong hatu U Blei umla mo. Anong fi. U Blei ulala handoi ladap ong ngabu ya ka ktien jong a. Dei nama kata u haban ai no ela jong kon. Ya ka ban ba ya ka pop jong haban jong pi. Ban penem yang ni. Kat kum ka ktien ka jong u. Ka ktien ka jong Blei hang ni kong. Ula persyang de. Ula persyang kat bala ai. Handoi u klem syam lala hadu ka por janme. But pitep u Daniel hagani ka por ka kerta jong u kala poi kumba prapos nem ai. Ula rangba haga kerta ka jong. Porbo umi nganong ye pi na po Juda kum mrau ba ring ha Babylon udang samla. But kaktin ka jong try ka ong naga sam nganong ye pi. Bagi ong ladang iklet no ye me ablay. Angin klet no ya ka kam makakti jong ikatray. Dei nama ka tau Daniel wala da kalami ka hukum. Umla ban klet yo Blei namar ula kular. Kaktin ka jong Blei ka ong hang ni ba uniu sim ula persyang ban pelat yo Daniel. Haru Daniel nganong ye pi. Utip onong banus im udan wei bakam halor. Bad uta udis im halor baro. Bad Daniel usyanya baka Bible ka ong. Kini ki priu ki pen ken mau yo neus im. Bad komta had khot ka bakan riu ong. Ba usim haban ai ka hukum. Ban bread yo Daniel hata ka krem gising om tang kata. Khot ka ba khat nyo kong bad ulawan lam. Ya umau bat ula bu halor akmat jong kata ka krem barus im ula shan mohor ya u daga mohor jong uhi bat daga mohor ki rangba jong uru de ba onum penkela ai ru em syapang u Daniel pi glada shan mohor balai yo usim kum nom kila lek yo usim kum nom sei kim shania usim ki da shan mohor lang om tang usim baro kyang bu usim unum la habang apai syapang ni ka krem ki sing kaktin ka jong Blei kabatai ba hagi ki por nganget kini kiju ya bu ya kita ya kaban ai saja ya kita ki koidi bat kata saja kadai bakin long kencing bam nam tai sing kini kising gem don kam lewat bam ka bam kan wan hi haki baki ju bam be dok breu bat haba pi pule pat ban tip kindiat sepong sing na pule ya kan ni using shin rang pun sien julai be marat sai be marat be dakasing namar balai Une using shenrang ka kam jong u kadai ban yada yau tau put usam jong ki. U hab ban long unong yada. Bat ka singgen thai ka leit ban wat ba man wan ra. La dau sing shenrang umi no you wan pat away pat sing shenrang kata ka jaka ba ki kidon la syak ni no. Tadai nama kata ka singgen thai ka leit baru sing shenrang usyong dei tabu usyong sutia. Henry u da leit nganong ye pi ban yada. Te kata lada munu batrai compare hayi la batrai kentei la netration rang rehab ban tip la ka jong ka kamram mo dei ba usin rang unsong hayi on oi kentei kele trai ke wan ra lut ka ba mi e yanga ngan sutia am fidon pat e ka kamram ban yada hang ni ko ong mo bar ngi i ka jinga per sangi shani te ka compare de kata nganum kren ya kata bar ka sing nganong e fi ne ka kentei bar ki ong ba ka ju pendem be hakmat jong using ka pendem ya la dia nama khawat karak bam ka pendem ya la dia but damar balai une using uya dai tau pot usam
Uneu sing nganong ye phi habau dai inu nomrat dai tang da kawe bo penting ye ki jing xiao hati le kham he banu sing hare wat hati ru tieng ka dau ka dai bo kerho ba kata ka jing kerho em ka penlong wat hati ru ban tieng dai nama kata ka tin jong trai ka ong ba usaitan ukurho ku musing ukwa taman penting ta urit ba bat ngitang da ka jing kerho jong u em ngi la sap tieng ka tin ka jong blai ka ong ba usiem udah ong kumia dekat bakhan anda kon tahu siem ulah hukum bat kilewan lam yu Daniel bat kilai berat no yu hapa kilam kising tu siem ulah keren bat ulah ong hau Daniel u Blei jong me ya uba me syakri klam daput un pen em ya me uneu siem Darius u ai ka tin jengat yu Daniel ong u Blei jong me un pen em ya me nga dei tang u breu ngam la man pen em ya me ngala persyang kat bala ngam la man pen em u Blei jong me un pen em ya me baru Daniel hakan ika jaka nganong ipi ka Bible ka batai ba bro shimit uladon bar kini gising hakata ka mit kalong ka ba pelap ha namar usiem ka Bible ka ong u klem yo thia baro shimit om tangkata ula sha jingit bat u kham sha ban wan lam ki jingtem u klem sha ai namar balai ba ka donur ka jong u ka sosi bat u do ka thia u klem yo thia ka Bible ka ong usiem ula kid dang step but ula like kirke syakata krem kising but uniu siem nganget udik siem ubadon jinget niu siem na jala don kat but kising u Daniel kum no dang liwat ngayo i hang ne bo niu siem hoi u kwa ban long Blei hale u tep bodon Blei halor jong u but ngayo i hang ne ke jinget jong u bong un lei beliwat ta na ba tep da ke jing perkat jong u breu bo Daniel umla ban em kata ka de jing shisha da ka jing perkat jong breu bo Daniel umla ban em namar kising kinom kla ban kalalong kinong bamplang kide ki bam do bat haba yu i ka do hajan nganong ye pi ngam tep ke bo jia kini kising bakim tre ban bam yu Daniel bo la temen ne ter khong ngam tep balai kim tre hare ka Bible gong ba ki kam tre ban bam yu Daniel su perkat ma pi hang ne la do Daniel yo thia ne klem yo thia ne bangin su tho ye kata tengin ye pet ada khot ka bar pho gom ne bat haba ula wan hajan kata ka krem show Daniel ula perta daga ktien yam usiem ula keren bar ula ong ha Daniel ko Daniel usyakri u Blei u baem u Blei u ba meme syakri khalam da pot ula na em ban pen em ya me na kita kising onda kumta u Daniel ula ong ha usiem ko sim tu em hala ka kerta u Blei jonga ula pha ya u angel jong u ken mau u Blei un wan hapadeng jong ka jing jong fi unyeng hapadeng jong pi bat kata ka jing namar Blei unyeng namar pi dei breu baduai amen ngi klam duai ngi kwa pat angel wan yang akmat ngastrat ang ne bo Daniel udah dam kho sing idon kam man dam ya lade hakmat jong trai lai sin jis ngi duai kan no sin jis ngi u Daniel namar bo duai u angel jong Blei wan ban yeng hakmat jong Daniel bar nganget fitep katu ka mit kadai ka mit jong ka jing yam yu Darius hare kadai ka mit ka ba kamando nam tau Daniel namar u yeng lang bat angel jong Blei kambang bandan haka presence ka jong Blei ban badan nganong ye pi haka aka ka ba slob hatam jong ka partai namar haka presence jong Blei ngidon ka jing pen pau ka batamai namar hadin jong ane pinde yo i wa yu Daniel ka don ka jing pen pau sudah hada usim Darius ulayu bro shimir kamnang yo tia lingnya pisah pitep ba uneu sim Darius udah so si bro shimir ulah pelet bro shimir dah kajing pamio tiap kam yo iya ka kamba de namar kata bang namar bang ngimla ban yo iya ka kamba de kata bur sin ngeyam hada da pitep lupa ya ka kamba nganget pinum yam hare pinong oh kabumut pastor kabumut lada don jinge Blei un pelaj be ngi ngam ong tang kata teng don ki jaka bu trai upenya yang ilang bagi jinge teng ngadon fi don ki bre ba kiyap namar ka gospel ru aku aban penken mau ya ni ka ktien ka jong Blei ka keren hang ne sapang kini ki senran ki jong u Jesu ba kumno ba kini ki senran ki jong u Jesu kinyo jingkemen ba ki shale ben fila pipet ban ngana ka kam apostle nang ka basan ha ka khot ka ba sapuwe ka ong gumne kite kilaya mi no nakmat kata ka dorbar kidaya kemen namar balan nyau ya ki babet ban sha jaburam nakabanta ka kerteng wah kidayu kidaya keman namar ngiyo ke jing sha jaburam wow namar kata bar ki ong no nakabanta kata ka kerteng
ki kemen haba ki jak buram manong vi lada pi jak buram nam ta kerteng dong Jisu to kemen amen hang ni ka sunak ni ka kentien kong namar bala nyau yaki ki babet kadi ka kentien ki bala nyau yaki fitep don tangkat tu kat ningon ki bala don yakni ka jingbet bakin sya jak buram nam ta kerteng utrai ndai barok Berkini keseran kita kemen. But kita begini keseran la orang Europe. Baik ini dengan pulih fikir ni dekat. Kam ki apostol hi. Ti haba kila ya kemi tu. Ya kata ka jingslur jong Petrus ber Yohanes. Pat kila sotoro bekilong ki breu ki ba kalam jing hikai. Bat ki babit. Wow, kani ka kentir. Kano mana pi sutrat man tho ika kerteng jong pi. Pendap ika kerteng jong pi jaka Petrus ber Yohanes. Bat pin sutrat nem sutrat masuk pinyo ka kerteng sapok ban ong ika ni. Bekilong ki breu ki ba kalam jing hikai bat ki ba bit. Setonat. Oh, ifi ban syakri yo try pihak long bit. Amen. Pihak ban klet nganong ifi tigi jihikai. Ano tang yo dala yo jihikai. Oh kalong kum tab tam. Hane kyong kini kilong kibreu kum no. Kiba kalam jihikai bat kiba bit. Kila ya snop pla han kila ito yaki. Bakila judon lem bat ujisu. Kyong kini kila ban kren namar kene ne jing slur. Namar ngitip kidan bat ujisu. Amen. Hane kira slur. Kadau balai. Berkini ki beru. Ki klamau mengito yaki namar ka jing hikai ki jongki namar ka jing start ka jongki. Ne namar ka ike bekidan handai ki ngito yaki namar jong Jisu. Kan mau yang abe yapi ki beru kini to namar jong Jisu. Amen. Bagi dai ki jong Jisu. Om dang kata ka ktien ke jong Blei kong. Petrus baru Yohanes kila kemen. Benong ngila long sisaki babet ban yo ike jing jaburam. Naka banta ka kerteng jong. Amen. Kata ka dai ke. Ba Petrus baru Yohanes ki nyau jing kemen sudah. Panganget. Ngamtep habangingi nya pedeng ke jing ya. Ne ki jing le ne ki jing jak buram. Ne syakron ben. Nama fite ba syakri yo try kan don be ki jing le. Damar bo Daniel syakri yo Blei. Dai nama ta don ke jing le. Boong yu unai duwai si benai. Pat ngadong yu la ban le ya kata handroi utep. Bo Blei umpet ya kano ke situation bangingi don. Ne hai bangingi don. Fite bonsen kani gadi ke ba haki kristan ki ai ka daw ablay me metip lot metip blay ngamla ban le e kani na mar kata teng ki shim na kawin ni sipo ki pelot no hayeng asam kyo ablay me e mam tani e hayeng ngata kata par fin kan mau ublay unum pediang kanono ka daw na mar balay ublay ulatip ke bangi ade kata ka bible kang naki jing pensoy baro u layat lamba u Daniel la ban ai ka daw klamai ka daw u kloy ban pediang ya ta krem ki sing ban ba ai ga da u duai bet kum ba ju duai hi man chwa u khlam sham la pan sange wanum ai kani ka khlam kan pan sange yang ina ban syakri yo Blei kum bangi ju le hi ban syakri yo Blei ngin syakri yo Blei amen ha bangi duai ngi pule ya ga tin be hoi ki yeng mane ki khang ne ki ple kam le ya ga ta han ka jing syakri jongi simat ngin ya syakri bet yo trai nginum sange na kata namar kading ga de ga ba ma pha namar ba ong ka yeng mane la khang ge mamon u Blei menta u syak khang tala ngile kat ba mon mo don tala bahe yo Blei ngile kat bamon ngimla ban le ya kata namar ngitip bangi hab ban syakri bet yo Blei na perkhat Daniel ulala ban thnum Blei ngidei tangki merau hang ne na lor bangilong merau mentadi kami sendon kene syai medan hapdeng ke jinge ngi sekeli hang no medan na Blei Daniel ulala ban man keli kata hare u klambo kata ka jingli u duai maka Bible ga hadin jongane haba u Daniel haba u duai kaktin ke jong Blei ke keren bo Blei u jubab ya u lamba bo wan hi hak pedeng ke jinge ke jong u haba pi duai u Blei un wan hak pedeng jeng ke jinge jong pi bar kaktin ke jong trai kong ba kita kibala shun yo Daniel kibala penlong yo siem ban bread yo Daniel saki krem kita sing ka Bible ga ong hang ni bau tau siem ula hukum ban bread no yaki hanre haki tegi por kadan kani ka hukum jang ki met bat Persia lada ukpa ule yake ke bam dai ka jinge kanum dai tangi ukpa hanre kata ka saja kan wan lang ya ka lok bat yaki kon tadai nama kata kani ngadi ka jing si sharu adu menta ki jinge ke bangingi ya kendu hayeng hasam yo ka dai ka daw jong no badan lang hayeng om dai tang haba we ubuat hayeng ka pan kulmar ya ka yeng baro hari kala nganong ya pi pen poi yang ni saka jingjat jong ka yeng gini kirang ba nganong pi ki klampoi perkhat ya kata yo Daniel ki berat marway hari mentau si emu hukum ban berat
om tang yaki hari ban bread sendan yaki kurim jongki bad yaki kon jongki hara krem ki singgan but martin yo yakini kini sing anong fi ka bible gong kidang poi tang kindiat sapo nang bread kum to ki sing ki labat yaki bat ki bam yaki kading ki ka bama ba mut ka pop kam penjot tang yela dia ka pop ka penjot ya ka yeng bat kam tam hang ning apni yu fi kini kidon ka men sem bishni bakum no umrau un kalalong unong sansar bar kani di ka bama ba ha ka jingem jongiro yung kidon ka men sem bishni bat kani ka men sem bishni nganong yu fi kalaban penjot om tang yangi hari ka penjot sno ni ka yeng ka sem ka jongi ka bible ka batay ni namar ka penjot ya ka yeng ka jongki namar kata ka de ka hukum ha ka to por bat hadin jong kani kuma meneng ala ong ipi pet ye ka ka baki kran nang kong yu Daniel ki ong bau udai na ki kon ka jinglom rao na po juda hada pinda pet hada khot ka ba arpun riu terter ka ong ngabo ye ka hukum bah ka jingsan shar ka hima jonga baro ki briu kin kinyo bat kin shapting hakmat U Blei jong Daniel nung kong la khot ye umrao udai tang umrao Daniel hada menta ka bible ka ong bau news e mo ong U Blei jong Daniel merau ukalalong nganong yupi katakan nam jinglong merau ka kenria no na namar kalawan no ka nam ne ka kerteng ka jong U Blei hakmat jong kata ka jinglong merau tapi pule na ka khot ka bakat lai hakmat ka kerteng jong U Daniel kadawan gane ka baong uta U Daniel uba na ki khon ka jinglong merau jong ki juda uda ai kane ki khon ka jinglong merau kata ka jinglong merau ka kenria no ka ong no U Blei jong U Daniel ai na nga nang pi kani ka ktien merau kan kenria ban ong yangi la ka kerteng U Blei jongi amen kan wan hakmat jongi kan namar hang ni ngayo ka dan ka jingkala baklabak na ka ba ulong kita gi bishni nang kong kini gila yap hari ka bible ka ong U Blei upen pai how Daniel ngi pule betang sepang ujuk upen pai arsha hari fi hang ni U Blei upen pai how Daniel banong ba baro gibreu kintip haga ba sansar kani ka hima ka jong Darius wa kintip ba U Blei jong Daniel bat kin shapting yo Blei jong Daniel ken u ai ya gani bat uda penbena ya kata ken ka bible ka da batai ya kata ba udai tangu Blei jong Daniel ba pen em ken uda ai ya kata namaru yo ba kumno bala pen em yo Daniel na kata ki krem ki singken uyo dalam kajong kmat dai kata u ai ya kata kajing penbena banganong fiu Daniel u balong merau u kalalong u Daniel u kon jong U Blei ne U Blei jong Daniel ngiju ong be barabor mo U Blei jong Abraham U Blei jong Isaac bad U Blei jong Jacob hang ni nganong yu kitab Daniel ngi yo ro kani kerteng U Blei jong Daniel amen layan nu jor yu Daniel bad u Abraham amen layan nujor ya kata perkat mapi baki breu kin ong ya kata bau news mu ong senon U Blei jong Daniel ada fi pet ada U Blei undai U Blei jong pi habanya lang babon gi ke u Abraham ulayat lang babon gi ke u Isaac ulayat bon gi ke nganong ye fi u Jacob ulayat bon gi ke baru Daniel ru ulay kendo bon gi ke hakapor bodong samla uyok dak away ka jing pensoi habau dala rangba uyok dak away ka jing pensoi berkata hi ka dengan penkut hakane ka por lang ba kata hakapor badang samla ka jing pensoi ka ba crowd ka de ka bam bar ka di denem dei ber Daniel hakapor badang samla uyok jing pensoi uyok dak bam ba ka bam sim ber Daniel ong ngan bam tang dei ri bagum labyang nganom tre ye kene por dang samla nang but onda be hi lada prapus nem nyo pus nem dan tang ka way ka jing shap tiang kinong tang ka way ngate ngam tips tangkat tu kat ni ngan im ngan lik no ladang ngan lik no kan ma pan point ngan kan ni kesut ki pen krek dei balik sabenang ki pen krek balik selum ma kan mau kata jing pen krek ka kut selum mo tidak pen internet kali sei selalu bagi pen krek baru Daniel ngan ong fi hakapor bau dang samla uyok jing pen shoi ya ka bajang long samla dei kata onda bau lada propose nam ka jing pen shoi ka ba crowd dei bunyap no But mental hakrem kising la perkat be baniap haru Daniel nga aingo U Blei bo Daniel ada propose namro utip baga jingyap kanum laban kata yo amen nganum yap ngan em ktien ke jong trai ka ong ta nang kisam kai nganum yap ngan em ni haban su tho e kata bo Daniel wa ngam priang e ke jingyap nama ngatip U Blei jong au em
ngantip hakan ka por phi ba pet phi don jing pen choi ayu hare tang ka we lada phi bam tang do ri ban ko phin kham pha breu ban kita baro amen bat al phi gi barang ba pet jang ne wan ong da yak man perkhat trai ong to em shana man ta jonga amen em na ka man ta jonga wat pan kret na ka man ta ban le chalum phin sawan hanga to pan kret ya ki we ru bakin wan sanga lang ba phi alap ya ka gospel amen dalau Daniel perkhat bol ataman ai ngade ban yap hi mo ta ngan doi doi di ban yap em Daniel lamar bo kloi ban em nam tau trai pan em yu hadu bo da ai yu ya ki jing pan pau ki ke bangi da pule hadu manta kita ki nyo phu tayo jong Daniel amen mo vi la ke jong ka stage la ke jong ka jing pan shoi usam lao dan la ke jong ka jing pan shoi ki ru rang ba ki dan la ke jong ka jing pan shoi hare ka dei hi ka jing pan shoi pi hab ban job ya kita amen but ada pilong sisa ki briu ki ba doi but pilong sisa ki briu ki ba yai ne nganong ipi kajing sanchar kalaban kala nakaway kajing sanchar sakaway kajing sanchar u Daniel ulayo iya kata kajing sanchar kisim kinwan bat kisim kin lain hare U Blei ulong ujo menen menta bat sadobam jegot amen U Blei unum kala u bri ulaban kala U Blei unum kala wangan yai ne ado kabakot ken u Daniel uyo iya kata dai nama kata nganong ipi shania hakajing sanchar kajong trai kaway kajing sanchar kalaban wan bat kan lek no hello try uniai ne amen but utrai ukmi na pi ke ba pi le hakata ka por ken pi dei ne am gibre ba dwai pi dei ne gibre ba IT lot but kitab Daniel ngi yo i ba ka jing sarong ka lam ngi sa jing jot ngi pule sa pangting sim jong ka Babylon bro arngot ba kumno ki jot na mar ka jing sarong ngi yo i kumno ki ni gibre haka por jong Darius ki ba bishni ki jot ken tadei na makata wanum sarong wanum ngodan mesim bishni ada dontang kawe ya ka banduai bat wanum ai kanu ka daw ba pin lat nak ta jing duai ka nga khamla nga ta wanum ai ka ta daw ada piyo ngan ong fi kanu ka lat shakri ya U Blei para ba fi shakri U Blei uniang ha preng jong ka jing e jong pi bat ki breu ngan ong fi kini thu na mar U Blei u ba fi shakri ken amen U Blei un ku yangi ha ka ni ka por lamba ka ni ka jing hikai na ka tien ka jong u ken ngiat bagani ktien agani kasngi kalong sha ka jingker ku ha ka jim ka jong fi but abangi pai show Daniel ai bengin dap da ka jing shlur ka jong Daniel ha ka jim ka jongi ngilet agani ka po ngin duai naman ta jong fi paro agani kasngi pa jing ba baneng nong phoi ka teng ka jomi ngi wan khama ka jomi ne porting Jesus Christ nong panim jingi try ngi ai ngo ko try yani ka ktien ka jomi kani ka ktien ko try ka ba ai man sim ya ka jim ka jongi ko try hoi kom ki breu ko try teng ko try ka one ko try kani ka jing jai to ko try ha ka jim ka jongi kam tam ko try bangi ya kani ki sngi ko try kani ki ya ki ba menta ko try hey bangi i ko try ba ka yen ko try jomi ko try ka khang ko try Jesus teng ko try ka wara kani ka jing jai to ko try Jesus ha ka ta ka met ka jongi ko try ri try ha bangi pet chani ka ktien ka jomi ko try ha bangi puli ko try shapang u Daniel ko try Jesus kam shim dan ko no ko try ka dawan pen sangye u ko try ban shakri ko try ka kerteng ka jomi hoi ka hukum kalami ko try henry Daniel ko try Jesus try ngom shim la sangye ko try ban pendem ko try ban duai ko try shame ko try Jesus ban nginget abangi puli ko try ka ktien ko try ka wan ko try Jesus ka ta ka jing ai men sim ka jim ka jungi kum ki bre ko try Jesus but try ha ka po ba de po ne ka bam de po ko try Jesus try ai bingin shakri ko try ngin mani ko try ngin dem ko try Jesus ngin yerok ngin pen kra ko try Jesus ya ka kerteng ka jomi ko try Jesus try mele me ko try no pashat bo ko try makim numan that ko try Jesus ha ka ta ka jim ka jonki ko try Jesus bakin yerok ko try ka kerteng ka jomi ko try Jesus try ngadwai ko try Jesus wa try kombo Paul wong ko try Jesus ba try ngin IT noi la ka ni ka jong ka jing ko try Jesus naman ta ka kerteng ka jomi ko try Jesus ba try bangila ban pet ko try Jesus bangila ban pendep ko try Jesus ya ka ta ka kam ko try ka ba me mala ai ko try ya ka ta ko try bangin yalap ko try bangin phla ko try ya ka ni ka gospel ka jong try ko try ba try ai bangin long ko try bangin don ko try ka man sim ko try Jesus ba ka dei po ne bam dei po ko try Jesus ngin yeng me ko try ngin sakhi me ko try ngin mani me ko try ka kerteng ka jomi bangin phla ko try ka kerteng ka jomi ko try shiki ba bon ben rio ko try ba makiro ko try Jesus ken yo mat ka jing ko ko try ba kham tam e ko try Jesus ai ngi ka noi ka bo ko try ba gila ban ne sha ko try ha pren ka jing e ko try Jesus try ko mo ba
pelat yu Daniel ko try nganget ma pelat ko try ni khon ki jomi ko try na ki jing e ki baharukam ko try ki bakir tawiar ko try saudong ka jing im ka jong ki ko try ha bakila shakri shishai ka kerteng ka jomi ko try nganget ma lama me ko try nong pelat ko try nganget ma lama me ko try mo siang ubas kem ko try ha ka jing ka jong ki ko try bakini i ko try ya ta ka buram ko jomi ko try ha ka jing ka jong ki ko try jisu ni duwai ko try jisu ni ai ngu ko try na ban ka ktien ka jomi ko try ni ai ngu ko try men pachet bor ko try ya ka jing ka jong ki ko try jisu ni pan mi gidam kini baro ko try ka teng Jesus Christ no panim jingi amen